To katuk ni ki benta ki badon kam na kani ka dakot ke ban riu ke bang ye beteng ye ke ban ye keren. Na ke besdang giu I ye ketu ka jing ong u la ong ru. Da ka ai ke bang ye keren ha kita dakot ki bahasa khamat. Tangi sung thu ba udai u angel jong utrai ubay keren buat umoses ha kani ka jaka ka badon kani ka lau lunong ka ba ing hindri ka ba klem ing do. Tena ki ei ki bangia keren ni su thu pa uni u angel wanra ya ka kubor nau play kumbaka day ya ka banlong. Bat katu ka jingong ula ongru la u day u angel jong utrai kendre ki kentin ki day hi ki ba u play upen pau leng ba jong u ha u mosest. Ka ba but rin jong atu kilong ki kentin ngalong manga ublay kupa jongmi ublay Abraham ublay Isaac bat ublay u Jacob de. Itu ibanasdang ijingpin itu jong ublay labu wede ki kentin ki basyay ngalong manga kamshim day katay ka past tense ndray ukren bet yak ay ka ulong mentam ngalong manga dadang yakren bet yak ay ka blalet uladay ban ong ngalalong manga ublay kupa jongmi ublay Abraham ublay Isaac ban ublay Jacob de dadang yakren da kumta nginum la banyu I ba ublay ulong ublay ubatrayru hakani ka mentah na kata-kataw kajingbu yakinik ikentin ngalong manga ublay kani kapen I bet da kekentin ke basyay pa ublay hi uday ubamdon kajingbu put ya ka ay ka blalej bat ya ka ay ka ban sawan ka ay ka utray bet kumba ka day u panlong ti kandi kicik pin itu ka jong ublay hang ni lingba jong niu agel jong u kapen pau bet da ka baskem ba uta ublay uba ukpa jong u itu uba Abraham tay kupa temen jong kajat benriu u itu u Isak bat u Jacob uday uju ublay umday do way bat nyu I ya kajing beteng jong kajing tray ka jong ublay ha kini ki pateng long briu kat kum kajing yar pateng nakani ka long ye long sem jong u Abraham te kani hi kan sayarap yagi ha ki benta ki bakham syadin anda habadai ban yakren syaphang ke kerteng ke jong ublay te nginang syadap kren ha kitu ki benta ki ba kham syakmat jong ni kadakot ke ban riu tu ni ong ba haba ka kemi ke jong u Moses haba kalayo hukum na ka khun ke jong usim haru ban ri day kini kalong yiem baka kemi ka jong ubat ukpa jong u kia dap pen itu lupa yo play ha u Moses yu play ba im te ka ni ka day ka sin ka ba ning kong ka ba unyo sngow to laki jong kishkor ba u play wan ya ka ban keren bat ka jing keren ka jong u ka long ling ba jong ni wangel jong u play hi te ka jing pen itu ngi klem pat I hng ni da ka I ka kerteng nrei ula ai kelum ben da ka to ong ngalong manga ublay hadin jong katu ha ka ba ka benta ka ba ar jong kani kat khot ka ban riu ti yu I ya kani ka benta ka jong Moses hadin bula tip u ya keren bat no ti shwa bagi ngin ya keren ya kata ka benta te do fidan ni te ka benta ka ba khmat ki tu kentin ki bang ya keren bentan da kan kami rap Exodus kerenong gaba ar
katukhat ka baning kong rangin phai ban pe ngin shemba u Moses u Dei u Levi kata ka mo pa jong u Levi ka kmi jong u le Levi te Levi ga wei na ki khat arjat ben reu Israel ki ba imanta hari Egypt ki ba dei ki dong hiar pateng la ni ki ba im pateng paket na u Jacob long tanrai u bawan cher Egypt ki khun ki kseu jong u te kani ga dokhan haba yu i ga karteng Abraham karteng Ishak karteng Jacob kara ya ga jingmut sha katai ga kitab Genesis ka bangilai dep ning ba ka dorbin manyapuli te menta kani ka bangya puli menta kadai ka pateng ka ba kham hatin ha nau Jacob hadim layap Jacob ka yeng asem to generation ani ka pateng ba wan kani kani ka pateng khun Israel ka bala kha ka bala im hari Egypt bat kum bakalong kani kani ka pateng ka badang mat hadu menta ya ka jing sha len shop ya ka jing sha len share ha ka jing sen shar ba e jong u paru bat ki briu jong u ha ka jing long marau jong ki kata kani ka baja ha Egypt dan rei kani ka jing ya keren ka balai keren mentang ni uta uba keren na pedeng gading na pedeng kalau denong uya keren menta marhmat baru Moses haka jaka ka balong syapar na kari Egypt ka balong syapar wat na remedian ng laban ong syalendet ka klau syaka jaka ka bakso pieng ka bapula bat ka bakam kerpang kani ka jing keren marmet jong utau ba keren baru Moses bat ngamut ngamut ban ong ru ka thuru ka jingmut ngalong ublei jong me ko Moses kadai ka jing pensle nang yang lam ka kerpang bang Hashem to kani ka dokon kalong kum ka jingte ka kerpang ka pin shisha baka long renjeng ka man renjeng ka jong Moses ka buteng no Abraham no Ishak no Jacob baka ni ka dokot kaya tu ni baka tu ka jingkot baka tu ka jingkerku ka ba ublei ukerku khot yo Abraham ka yai beteng bat yai tu shadow Moses menta kum unong yo kenti ya kam nong yalam to kini kim tien gi shadien pat Moses la buri la ka khmat na ba ula shapti man khmi yo blei kani kawan ra ka chingmut anga ka bolong ba uta ba kren na pedeng gading uta ba kren na pedeng law beniap uta ba pipi ong angel try kren bari person yo blei jong Ishak yo blei jong Jacob yo blei jong Abraham haba ujer ke kerteng jong department gi jong u kani kawan ra ha Moses wat apreng ke jing long slur apreng ke jing so skem jing mut ban pendem nyu mat ban dem ke kli sepo kum kadak ke jing so phie kum kadak ke jing nyu buram ngai kum bagani ke de khot ka ba pen pau yang ya ka wai pat bat kata ka ban ban sa stien kalong ke jing pen sle nong yalam ya Moses to kaya ka wafila om tu mentan kat hadu ban apoi sya ka jing pensle te kat kham juat ye ngimo ban ya keren namar ba ka jing pensle nyin se i ha ki bata ki ba kham shadien ki wei bat ki kitab ti hang ni nyimla ban len ba ka jing la im ka jong Moses na ka tu ko hukum ba upharu la penjari ban penyap la iki khun chendran baro chung ki Hebrew ka dei hi ka jingeta ka jong ublei ong bai tak ba shai
ba ka ei ka ba ublay utmu baro kilong nakamenta jongka jingbaha manu ban poi perkhat butau khunlung Hebrew unyo ya ka jing penhe pensan kataru da ka jing siu ka ba yo hi na ka long ying long sem jong ka khun ubala penjari ya ka ban penyap no ya kun chenrang tinadu katu kapor ka bodong rit hi ka sangkti ka jong ublay kaladon badu tin rei kumbang ina syakran mentan ka jing ithu ka jong Moses ya ublay na ka ei ka bu shio sngo tang da ka jing athu jong kikimi kikpa ki jong u menta hangni u yasham hi marhmat kataru kuma pilaong shabar nakari Egypt bat ke ei ke banginang syakran mentan sipang sakmat hi kalong ba ublay ti upun ithu yeladi da kata ka jinglong jung u kamenta kamdei kata ke belalai namar ublay ulom ublay bo im yakran ba yakanika present tense ngalo manga kata kalong ka bagila de yakran mentan sipang sakawai pat kabangi don kaman berap hangni na kini kini khot ki basya khaman ya ka kerteng ka jong ublay ubala pha yutu angel la penan kam da ka kerteng try de kitu kidak kraw ki bahak Hebrew kalong with the capital YHWH yakaba haki way pada ki benta jok kot ba ki penan kam da kerteng Yawe lani Jehovah to kata kam da phiar ai ila de biakran haki benta ki ba haki to ki episode jong ka kitab Genesis henry hakani ka khot ke ban riu la penan kam da ka kerteng blay Elohe Elohe keempat day kani Yawe te Yawe ni i da katu ka jing penan kam da ubaya thu ya kani ka khana hang ni hindai haki ketien ki ba ublay upani thu upanan kam shwa da katu ka da ka kerteng Elohe te ya kata ngin senang ya pej hadian mo sai pej hadian la da nginang hapan ya kendu piang ya kani ka ju ka kerteng